Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kaseng samla parish rang blang kum shibenta ban kintiu ya kasap kapong gisamla ha gajinge de kai sport ha gaju kapor ban wan ra e gajinge teli bat gajinge jan jong gisamla men ha ka arhui trek urisa arajara tulai kalayo ban penkot ya ka annual youth sport meet ka ba arsi hamadan parish rang blang southwest Khasi Hills district ha gani ka annual youth sport meet jong gisamla kaseng samla parish rang blang kalayo ban pelong ya gajinge le kai football bat basketball jong gisamla kan thai bat shenrang Hagabalawan manishim mentari ki South League unit kata ka unit Rangblang, unit Marshan, unit Nongluai, but unit Mausam. Hagani ka sini lawan ban berhak perdaya kani ka annual sport meet, do ba Jeslan Roy nong siet, uwe ni kisamla rangba ka dong ka thay mau keruat, haringkat ka jingadan ng Father Jeffrey Karkongor, Spiritual Youth Director, Samla Benjamin Terniang, Vice President Seng Samla Parish Rangblang, Samla Fulmak Palyar, General Secretary, Samla McDonald Marwen, Advisor, but kiwe-kiwe. Ngayon nadu menen hadu mentagas ni pila IT med bat mensim na kabanta kini ki asngi kiba ni kum ki kon samla ka parish ni labu banya tendu lang ha kani kajingiale kai sports ki jongi kamtama ka football bat ka basketball kabaningkong kalong ban penduna yaki kam snu ki badan hagre kadong kathan ki jongi Pitip na ladangi pelong kum kini ki jing pen berngia ya pi ki khon samla lese kalong ru kum kawe kalat kalenti ya pi ba in yu i ya pi ba kum ki khna samla ke kasap ka ba pidan nama nada phile kai ba hang ni ngin sa jit ya pi kum ki ta ki khna samla ki ban mi khmat ya ka parish ha ka badan ka interzone lane ka inter diocese bat ka baaru Barbanra ka jingya teli ka jingya thui thau kum ki khon samla ngasngau bakani kalong ka senjau ka badaya iki khon samla je ka palang ha ka bakin rong omtang ha ka kam spiritual hanrei ki rong ro ha ka ba kumno ban krum lane ban insan ha ka jiye de ki kam social lane ki kam development ka kam sport kalong kawai nakilat bantai ye ki jimut je berkat ban bangin yo i ke sap ka phong ke jong pi ki khon samla ki bedan na ke dong ke chirot ki bedan na ki shnong ki thao ki bedan na ki long yeng ki long sem ban ke jing dan ke jong pi ban pani ke sap ha ki lempong ke bekum gini kan long kan lat ba ha ka ba phila ban nang kiwi rat ha ke ji de ki kam sport kawai ke bangasuk tunat kum wei na ki samla rang ba ngalamanong balong way ni stakeholder ani kinong stengkam lajong haga de kadong kathan kumapitep ngalong way ni ki kon samla ki balong interest ba ki kam jgo kai protei ngai thu mane he reverend father ong ba kani kadong kathan ki jungiru kalong kabrus pa haga jidon da ke spa mariang haga ki post nem ki balai no ngalamanong kadon ke jing do mense namar bagi pet ekelenti ke sengket lakat no post nem kala syusak kot bat kayat kayeng kala long mesti ke stom sat hage de dong kathan la de biken nado na kathan nong luai nong ston shadow shathan wa kaji hadu ha po pangdilan betui wi tika hanrei habagi i menta ke surak kabala stang ban jan ban dep atap de si hage dis number 1 kapan kemen cibun bangan yu i kum wedi ki kon samla ki bangaladon pa hage ke feel Batnya kami nanti ba lesi ke parish hangne kan cie mi ke senjam kamtam hagi youth development haga ban conduct iki awareness program haga ban kumnung ilaban fokus ya ke jide bat ki samla kan kam jam ka bangi em ke ke sni lesi ke thma ka ba jarjar ka bangi hapan yele ka ba krautam haga bangi na ban sorbai ku bi kon samla kadai ke jing kerdo haga lem ke kam ke jam Handai ngau me piki kon samla bae. Kani kari ke bangi em ke jela me kaya ke jongi. Ni em ha ke jela kabala manong kari ke betut ke dut pengap kangap ha ke jia dei bat ke jingdon jong kamariang bat ke jingdon jo kilum.